Namar ba angnut banyadan benta ban ajing mut halor ka jingpen kala ya ka kharnet bahan riu ka riti sanshar kari lengba ka district council ka kongres kala klet no ya ka jingya pher ka jingya no bat ka NPP bat menta kala hap ban ngut ya ki AKA na ka benta ka jingbet jingbyang ka council bat ki pat ba ya ka ni loong u president ka MPCC uba Vincent H Pala menta ka arphawai tarik jaliu arhaja arphawlai ban peneksanya ya ka jinglet ya trelang bat ka NPP Hakasi Hills Autonomous District Council Uba pala ulaong baka kongres hadin balai thir kalas ngode banyak dan benta ha district council banyak kebalik mi banyak hi ahmad pran khandai lat kaban penjenjar ki pai ba penhab ya ka district council ni have no role penhab ka district council hante ha district council nrei ke jing ya shoot paramaki ke jing ya keno paramaki ke jing ayu paramaki ki penhab den kata ke sekot ini ke ni nisio ba namta ki interest jong pai ba namta ki interest jong ka council te ting na try ni habisun mata number 1 ni mari ong ki ban ya join lang bat ki ni baroni la phone ni ba sngai ni discuss ba ni ya thir ba po party ni shem ba ka way ka ba na i ba ka amendment jong ka sik schedule ka long kin selek menta kin sebanra kilara parliament ha ka 6th of February 2019 ya kaniga amendment kila submit ka report on the 5th of March 2020 te menta ka BJP kan wanra ya ka amendment jong ka 6th schedule hapo parliament haswa ba kan ra ya ka apar ya ka amendment hapo parliament kidon kam ya ka views resolution na ka this council kidon kam ka views resolution na ka state comment nang ta kinsa accept lene deny lene kin kentai ya kita ka resolution ngingim tip ke accept ne kentai reng isio kum ka party ila khat ha ba ka six sedil ke day ka bala stang mando menswa ka por ka kongres ka ba ai namta ka riti ka dustur jongi ka jakah ki puta jongi ki ka best ka day ha ka six sedil tingi try ni perkhat ba ngin klet ya ki ego ke jing ye pher hang ne hang ten re namta ka amendment jok ka six sedil ngin ngot ya ka tam mi dei ban don ban ta ban say something tingi say something hano berkom you have two options ka way options lada ngin lek hasurok ngin lek amot pran ngin lek ha polis bazar ban ya ban protes persa ya ka BJP ha ngin lek sedali ban persa lene ngin rung hapo dis council ban ai ka resolution hapo dis council khnang ba ka ka bengidon hakum ka party ngila ban ai la da ke accept shamani tingi la thir ba pensngai ngidon bok kam experience ba mata kene ngi ong ba ban ya begele susurok ka jing penduk mentoy ke bon kinorap ka bhangin rung dis council in pan ka resolution dis council ngin trelang khnang min yo ban amen ya ka sip sedul namar kimut ban ra na manta ngan IP ke number 1 ngai ka amen sip sedul ka dei ban penduk bor no ya ki rang ba snong ya kis in kata ka wei kham tam ayo hanu kerkom kin introduce no da ka election commission kamut mentala da don ke jing ye le election hapo snong hapo thau kam dei shu ban conduct kis im le ne ka dis council barobor habadon ke election hapo snong ka disnsul ka authorized usm ulek ka upek election kisa ai ka sanat ikiram asnong mano bari benjob rekum balong menta ka amendment ka lombe direct na ka election commission jong ka state hak ka discouncil kinsa bes kata kinsa penilai election mut ka bor jong kism ka bor jong ram asnong kamlong kani kan man ra bon ka ji kata ka ba ka finance example menta and ke release pisa na po Delhi kin release po discouncil ulek chri ki ai ketuk pisa kin audit audit kemut kam sudan jo ka free hand ko menswa la dei di collect tax la ni kono discouncil mut kis emro kila ban hap haka ain ka bakin sa frame kat kam ki rules ngingi siam ki bon ki menta kanam dei show ka reti ke dustur kalalong no da ka way ka reti la change no ka intention jongi kalong ban protect ban pene ban pensa ban preserve ban promote chi sam dei ban penduk tingi siam ba kane ka way ka long ka badan kam ba ka
amendment jong kasip sidul ka ngite ban don fiti hangno ngimla ban don po state government ngimla ban don parliament ngila ban don ro andring dengi batai ro ting accept ra mereka bela ke di tang hadis susul nala kata kata ka jing ya fail jong ka UDP bat ke NPP ka jing ayu jong ki khot ini ni join da kata ki intention baru ngi ya mix ka dis council bat ka state ni de ban ya pair example hakapor bau Dr. Mukul ulong Chief Minister udah Kongres siro hakato kapor ba pencengan ulong UCM udah Kongres Henry ba pencengan majam ting nentaban penyok bor ya ki rang ba snong hakato kapor ba pencengan ulah cedo Supreme Court te kamde ka ke barai hapo state comment le ni ke barul hapo state comment ka di benrul hadis council kamde kamu ka jingetre be lang hapo state comment ka di benlong ka council kamlong ra kala pan ye fer la de ka jo ka party le ka different party ka council ka don ka jong ka state ka jong ka ta yang ngatrai ki di pan ye fer ka state pat ka hadis council kamu hang te ngilong opposition hang ni ngilong ruling kamlong ru kata ka an hapo council kamdon re kamdon re katan schedule mo ka ban disqualify kamdon re kata kan kata the example man hakini example ku mumarang am disi marang utrelang bat ka ruling ko ni klem na congress ni klem expel you ni sha no trelo do na marka an ka sha tabeli ni sha te kata ka jingrung jong ni hapo ka council kamde abai ne kwa kamde damon rei tang ban pene pinsa tang menta ke interest of the council means interest jong ki kasi jantia baki karo jong ni kam kasi jantia kan ni dis council interest jong ki nala amen pat kasip sedel ka kata amri tang kasi jantia ka kata ki karo ka kata yang bopun ki kumbaci katwai tili ki dis council ka kata ni kum ka kamtam kasi hills i perkat seni ba kan ni te the rest ngatrai kan ni ka so thu mene ngila khot ngila don ka emergent executive committee ngila khot ya baro ki district president ngila khot ya baro ki office bearers ngila konsil thu ki giro nongkong ha swa bikin wan sini ki on ka ai kani clear tong ha gonu company trade ndang ngila kren ha ki strategy kumno bangi le ni so thu ba o ka biang tekila hun kila yu tangi hapan so thu ik pai ba ki bru jingi kon so thu pai ba na poi election lani ki social media ki bobon ba pencengan yin don hamne ba roni ba chal sin don hamne kin ai ki statement ki baper ban perkhat ba ka badai na mata ka yu ka kala bandon ka jing kita abanong kong kat bal nyimpat pensel thu ik pai ba anda mila pensel thu ik pai ba ngatrai ki so thu hi namar kani kamte ke interest no congress alone kani ke interest no ke jai putri barok tuai